Yo world record biang wasan ha goalkeeper jong ka Bawerde ha kene jelekai Persia ya ke Argentina. Ha kene jelekai Persia ya ke Argentina ula ayo bansep ya ki shoot hado prateli ki shoot ha kene jelekai Persia ya ke Argentina. Hado mentah ya hado ba kan saremno Persia ya ke Argentina. Wasan ha ula yo bansep ki shoot hado arpsan teli ki shoot. Wasan ha ulayo ya ka world record best goalkeeper but ulayo ban save bun ya ki goal ha kene jilkai FIFA World Cup jom tas nem arjar arpunreu kabala ban poi hadu arpsan tli ki save ke baula save ya ki shoot ha kene ke jilkai FIFA World Cup new sin ula ban save ha jilkai Persia ya ka Spain but prasin ha jilkai Persia ya ka Argentina mentang step but kendai sin no hakajing ya lekai Persia ya ka Paraguay bat ya ka Saudi Arabia wasan ha hadu menta ka total ba ula ban save ya ki shoot ha kene jing lekai FIFA World Cup ka pemut ba kalapoi hadu arposan teli te ula ban save hadu arposan teli te henry ula syarem no menta step ha ka Argentina henry lada udang job dang bonteli ki save ba unsa save ha kene jilkai FIFA World Cup henry udon pat sa away u player jong ka Curaçao u Eloy Rum une u goalkeeper jong ka Curaçao une ru ulayo ban save hado khatsan teli ki save ha kene jilkai FIFA World Cup jom tasnem arjar punreu henry u wosan ha ulayo ban save hado arpsan teli ki save hado mentang step Persia ya ka Argentina bat ulayo ya ke-6 ya ka world record best goalkeeper wasan ha kene jelekai menta wasan ha ula pen takli tum ya ka Argentina menta ka step ba hadu prateli ki shoot ula ban save ha kene jelekai Persia ya ka Argentina menta ka step ke Argentina kalaban pelimno ha ka bakut Persia ya ka Bawerde ha kene jelekai menta ka step wasan ha unsa khur ya ka namjob best goalkeeper ha kene ke jelekai FIFA World Cup jom tas nem arjar apreu nepi ong kumno perlok kat kum ke jing page ki jonga ba wasan ha unsa yo ya ka namjob lene best goalkeeper ha kene jelekai FIFA World Cup jom tas nem arjar apreu te sai komen mo te tang kene khubes bun ngin sai sempat ha ki video